nongkyrshan prah pat ki tim da ka sih ka sang ki tla. Te hangto ka paw ba dei ki bieit mo. Une u Bah Ardent mo. U shu hala sharum sharum shaneng shaneng. Te mynta u la wan sha Khat Jaiñtia ruh u la wan hala mo. Hala surok. Te tip u ïa hikai kumno ïa kito ki nongkyrshan jong u mo. U ong ba u ïeit jaitbynriew, u ïeit jaitbynriew, u burom jaitbynriew. Te hynrei haba nga nongmih kiwei ki sngi, nongmih kiwei ki sngi, kumno pat kita ki paidbynriew jong u ki comment sot da ka tla, da ka sih ka sang ki wan comment. Kumto mo ban sneng ïa ki jaitbynriew, kumto ban pynbieit jaitbynriew. Ki tip lada post ei ei ki post. Nga ngam dei ka NPP, ngam dei u prah, ngam dei VPP, ngam dei mano mano ruh. Ïohsngew nga hapdeng beit. Te lada kat ka jingsngew jong nga nga la post mo. Kat ka jingsngew ka don ha mynsiem jong nga nga la post mo paralok. Te da la post pat ka jingsngew jong nga. Te kine kiba ïa da ki nongkyrshan prah, lada phi ïaroh ïa ki nongkyrshan NPP, te lada phi, kine ki nongkyrshan prah pat ki tim da ka sih ka sang ki tla. Te hangto ka paw ba dei ki bieit mo. Ki ong ïa nga ka bieit ka sniang, hynrei dei ma ki kiba bieit em. Lada kim bieit te kyrshan katba mon em. Phi dei ban kyrshan katba mon, tang balei phin shu tim shu tla. Ym ju long ban tim ban tla, ngan ym post re ki kyrteng jong phi. Nga ngam kwah ban pyni, nga shu kwah ban pynsngew ïa phi mo. Ba haba phim mon ban ïa kano kano ka party, wat ju mlien ban aïu, ban tla, ban kren sih. Shu ong beit ngi te ngim mon. Ngi hawta, ngi hawta la biang. Hynrei, oho. Ong pynban ka stud, ong pynban ka, phin ong tang ka bieit ruh dang shu ïa ha, nga dang shu tynnat te ba nga hoi nga bieit. Nga kat ka jingsngew jong nga te lada nga bieit ruh ngan pynsngew em ïa phi ki paralok. Hynrei don pat ba tla. Nga i kine kiba ïa shah NPP pat kim ju don re kata ka mynsiem ban tla, ban comment tla, ban comment sih te ïa nga. Hynrei kine pat kiba ki support prah ki nang bha ban kren sih ban tla. Balei kumto? Balei u phi la ïoh jinghikai bha ne na u Bah Ardent, u la phah ïa phi ban leit tla, ban leit comment tla ïa ki briew.